Kajingshong dom Haribhoi district kabana kapor sa kapor bat kabadai kamat kabagi pajba ki juyai ot menta da ki potli ki snam kala dai kamat kabahakmat kabakum kinoyalam snong hapo kalama jong senjok kirang ba snong kila syem hadu bakala penlong yaki bansyong sendon da kajialang baru menteri ketenat boarding u Abu Tahir Mondal has sekretariat ya kesenjok kirang ba snong layalam khmat dau ba ban buhai makdo kumu presiden kabaka jingwan jong kirang ba snong syakane ke jingalang kabala syong yakran lajan arkenta lakot palat yaki arpusan ngut badakani ke jingalang laya don ki director ke MEECL bat kumju u chief engineer Kajingwan jong kesenjok ban yakran halor ki babun teli ki mat Henry kabah khmat kadai ke ban panjing pensai na ka sarkar jela halor kajing bagi pajba ki mat kata kabaki hap ban syong ha kajing dom daki sngi hadu bakala pensok sat yaki khana skul yaki nongpang haki hospital yaki office sarkar yaki nong sengkam bat kiwe Kiwai kimat ki kenthop ke jingbam don ki lanmet hagi babon jaka ke jingbam patker yaki jaka badon ki transformer ter Hakani ke jingalang nakalyang menteri sarkar hi ulah kubur bakari boy kadai ke jaka ka bapenmi boarding ka balong hadu arspak hatnriu megawatt badman pensngau ya ke jingsngo ya ke riboy dei halor kani nakalyang jong ulah ai ke jingkular ya hinoyelam ke senjuk banaka tanat ka ba ubat kan sesyem khia badban panpor kattu kat nipor na ka banta ban la ban pendap ya ki jingdawa ke senjuk Because of the erratic power supply in this area, so we have discussed all these issues. They have raised some very pertinent points. Those who is required to be addressed immediately, we will try to see that these are addressed. Power disruption is also there. There are various reasons also for that. We explain to them. So with that note, we end the meeting. Habakran sekilat pathai kubor sekretari kesenjuk uba PB Seliang ulaong. Keriboy hapadeng ke jingla jongka ban sam boarding kemat penban ya ke jing tim bat ban hapan syong ha ke jingdum. Nakaliang jong kesenjuk kirang bat snong Riboy district. Ngilawan ni ke bani kendu ya Sir Iti Mondal badi minister jong ke power department halor jong ni ke jingdu kala kha ki dong Riboy ke jongi. Makani ke isu kamdi isu ke isu ke wadang thamai. Daki post nem ngilayat kum kinong song jong ka thebri boy ngidon yang kadam hate kadam site kaba ngi ui ya ka kadap ang tu bat ngi generate ya ka electricity henrei ngilong kum kita kilang nya kiba nakapor sakapor ngimat kini jing sa penduk ya ka boarding electric ngimtip no kadaw hakini ki sinsong ka dep nakaliang jong senjuk ngila bitar ya ka trat MECB lan MECL kum itip mata bat kalau donru kata ka jingerai ha ka senjuk kirang bat snong bangilik khang tala sendon no ya ka office jong SE ban pomiam hari ngi sngo ban ai ka burom ya Sar Iti Mondal ibade power minister ibala simkya ban khot ya ka senjuk sakami jong ka jingekran bat ila ai ru ka asyaran ha ka sngi na ka benta ban pinbit pinbiang ya ka jingthut jong ka boarding electric hapo ka Riboy district hi berkoi bat kumulong menta ngi bala daslap ru liplaj lada shit sngir liplaj Sujau selap mulu melaru ngilamat ke jing dulat ke khakha te ko mengitip ba Riboy district amdei tang bakadon ya ka damsai ka ba penmi ya ka ni ka electricity hende Riboy district ka deiru ka district ka ba penmi he bai ka revenue bansiu nak banta ban pendap ya ke jing don kam bansiu ko tolop ju ginong tre misi bat kum ta ter te nak liang jong kinong song snong jong Riboy district ni snoram Banitu ya kata bakum ki nong song jong Riboy district ngimat gide mengi pada ki victim sila menong ki victim ki bamat ki jing syak penduk lait nakapor sakapor tan kaliang jong Sir Iti Mondal concern department body page ya ka power department ula ai ka asyaran ba nakaliang jong ka sarkar ba nakaliang jong ka MECL hi kila trei miet bat sengi nak benta ben pinbit pembiang ya kalaj hakate ke tem Riboy ke jengi bat kumtang ki kibidenti bagi ni ki khindiat sengi nai wan kanika electricity hapok gidong ka thang ke jengi kan bit kan biang no nakaliang jengi ngila bu ikini ki santli ki point ki ba nakaliang jong ka senjuk ngi kwa ban pan jing sang namar kat kum ka jing tip ke jengi kalong ba haman bengile ikendu ya ki assistant staff engineer haban bengile ikendu ya ki engineer ke badi page hapok Riboy district kadau ka bagi ai kalong baka jingthut jong ka boarding electric ka de na ka jingduna plat ginong trai dia kan iru ngila tho akan ka point bat nakaliang jong minister ula pensai ba nakaliang jong sarkar menta kanang le ban penbiang bat sian kin sakhot
ya ka advertisement haka bakin thungkam purano ya kini ki lineman ki bopura bat kiwi ki post ki ba nakal yang jongka department ka don ya ki jungdana bri ko picture khai hapoka MECL bat ngi khmil ti ba dakan ka sinjam ka baka department ka simkhya kani ka electricity hapoka Riboi district jungi kan biang no tiba sakawi pat ka ba ngi smutu ba nakal yang jong ki nong song snong ki mat ki jingia kalong ba kini ki electric pole kibubun kini ki electricity pole kide ki bala rim ki bala gila bam kurun la banong no bal kala bu jingma yi kinong lek kinawan tena kaliang jungi nakapor sekpor gi rang pa snong jungi ki la pan pau da jing tho seki tu ki badi page nya tu ki assistant engineer bat kumta terter henry ka jubab ka bengi kalong ba omdon fund nak menta ban repair lani omdon pole tena kaliang jung minister ong ba menta ka don kata ka SDSS scheme ka bana kaliang jong sarkar kanang petrika menta ba ngi khmirenti ba yikiti ki electricity pole ki bala sarang ki sa bujli no ki be bat hakabi de bat kini transformer ka bobu jingma ba kalong ba ki bubun ki transformer ki de ki bom don jingker na su ilang krang kom tu tena kaliang jong minister concern ula penpau hakmat jong kesunjuk ka jingi kran ka pangilan ne daki kenta tena kaliang jong ula ki insurance ba hapo jong ki kendiat benai ki banwan nak kaliang jong ki kinele no ban penbit penjang bakan don ki jingker ki ba paka nak mata ki ni ki transformer ki bran hapo ki shnong jong ka tem Riboi ki be ki jingi Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya